Hadien ba ki shipai jong ka ri Israel ki la pynïap ïa u Ali Shadmani, uba dei u heh nongïalam jong ki shipai Revolutionary Guard Corps jong ka ri Iran. Mynta na ka liang ka ri Israel ka la plan ban pynïap sa ïa u khlieh nongïalam jong ka ri Iran, kata u Ayatollah Ali Khamenei. Sngap bad peit ki khubor haduh ban kut kumno ka Amerika ka kren halor kane ka bynta, halor ka bynta ka jingplan jong Israel ban pynïap ïa utei u heh nongïalam. U President jong ka ri Amerika u Donald Trump u la khanglad ka jingthmu jong ka ri Israel ban pynïap ïa u nongïalam ba khlieh duh jong ka ri Iran, kata u Ayatollah Ali Khamenei, ha kine ki ar sngi ba la dep. Na ka liang ki heh officer jong ka ri US ki la ju kren man ka por ba ki heh officer jong ka Israel, naduh ba ka Israel ka la thombor jur ïa ka Iran lai sngi mynshuwa ha ka jingpyrshang ban pynsangeh ïa ka program nuclear jong ka ri Iran. La ïathuh ba kitei ki heh sorkar ki ïathuh ba ki nong Israel la ïathuh ha ka liang jong ka US shaphang ka lad kaba ki don ban pynïap ïa u Khamenei. Hynrei u Trump u la pyndem noh ïa ki na katei ka jingthmu ban pynïap ïa utei u khlieh duh nongïalam jong ka ri Iran, u Ayatollah Ali Khamenei. Hynrei halor kane ka bynta na ka liang u Myntri Rangbah Duh jong ka ri Israel u Benjamin Netanyahu, haba la kylli halor ka kaiphod halor ka jingpyrshah jong u Trump, la ïathuh ba u Netanyahu u la ong ki don shibun ki kaiphod lamler jong ki jingïakren ki bym shym lah satia bad ngan ym rung satia sha kata ka bynta. Hynrei nga lah ban ong ïa phi, nga pyrkhat ba ngi leh ïa kaba ngi donkam ban leh. Ngin sa leh ïa kaba ngi donkam ban leh. Bad nga tharai ba ka ri Amerika ruh ka tip ïa kaei kaba bha na bynta la ka jong ka ri, u la bynrap. U Netanyahu u la ïathuh ruh ha ka Fox News ba ka jingkylla jong ka rukom synshar hapoh Iran ka lah ban dei na ka jinghiar thma jong ki shipai jong ka ri Israel ïa katei ka ri Iran. Katkum ka khubor na ka shipai jong ka ri Israel ka la ong ba ha ka miet sngi Thohdieng, ha ka jinghiar thma kaba nyngkong duh jong ka ïa ka ri Iran, ka la pynïap ïa u nongïalam shipai ba khlieh duh jong ka ri Iran, kata u Ali Shadmani, ha ka jinghiar thma kaba shi miet, ha kaba ka Israel ki la kam ruh bad ki la khot ruh ïa u kum u briew uba ïajan tam bad u nongïalam ba khlieh duh jong ka ri, kata u Ayatollah Ali Khamenei. Ki shipai jong ka ri Israel ki la ong shuh shuh bad ki la ïathuh ba u Ali Shadmani u dei uba la pynïaid ïa baroh artylli ki khun shipai jong ka ri Iran, kata ka Islamic Revolutionary Guard Corps bad ki shipai jong ka ri Iran. Ka jingïather missile lane ballistic missile hapdeng kine ki artylli ki ri, kawei hadien kawei kan nang jur bad kan nang ïaja man la ka sngi. Kumta nang ïa ap iwei pat ka khubor kiban mih na kane ka jingïakynad hapdeng ka ri Israel bad ka ri Iran. Subscribe ïa kane ka channel lada phi dang dei kiba thymmai lane bym pat subscribe. Na bynta jong phi ki la dep ban subscribe, khublei shibun bad nang ïa kyrshan ba ngan lah ban pynmih shuh iwei pat ki video lane ki khubor. Khublei shibun.